parlok rawon kam tam ti parlok branch kathan was khas hill district kam tam kane ko we kan notice khwai khabam ngange ba phim ya tip ya kane ka je ko khwai khabam ka badai menta ka tio hi sni sajan ha URKALI kane ga jikop khwai khabam ka biang phanam ta jong phi ban ya shimenta namar ba ka bai rung ka long tang san spa tingka and phin yo ya ka price ka baning kong hadu san phau hajar tingka itu ngini ngap bangan pulis phi ya kane ka notice khwai khabam ka badai ha po URKALI was khas hill district ha ka thai nong ston itu ngini ngap khnang ba phin tip na kam ta kane ga je ko khwai dok kha ha ka sni sajan angej ba phin phim tip ya kane ga je ko khwai khabam ha ka sni sajan na ma ha ka sni sajan kam don ga je ko khwai ha kane ki thai was khas hill ba thai eastern angej ba menta phin ya tip baro te la da phim pilaj por ha ka te ka sni sajan so ba lech kane ga je ko khwai khabam ha URKALI san pa tingga phin yo e san pojar to ngini ngap bangan pulis phi ya kane ka notice ka jingiakop khwai khabam balapan jadi iba I karbani bat ki paralog kapung jong iba Anthony lengkoi katarik kan deha ka arp sau tarik noi bapra arjar posau ka jaka ka deha URKALI hajan nong ston was khas district nang ta kadot tiket kalong tang sau spa tingka si tiket ngala bakala mentang ong san spa si tiket Henry sau spa tingka si tiket bayrung sau spa tingka si tiket di price long kumne ka baning kong san pojar ka ba ar khat san ajar ka ba lai prajar ka ba sau san ajar ka ba san lai ajar ka ban riu khasan spa ka ba nyo khat lai spa ka ba pra khat ar spa ka ba khandai khat we spa san po ka ba chi po khat we spa dan lor kini ki price ki ba he dor concession price hadu ar po tli marcia ajar tingka te ki price bat ka barung kolong ka ba hab ha sau spa tingka pinyo e ya kan ka san po ajar tingka kolong ka biang phanam ta jong phi ban lech sak ka te je kop khwai ka bam ha URKALI la si sajan ar sau tarik menta ka tio hin te anti tiket lupa nadu kamit si thodi jan mit si thodi haga por lai steng te kita ki parlok ki balap sebha lej jaka lupa knang phim dio jaka ka biang haga te ga si thoding nak mta ka ne ga je kop khwai ka bam ha ka si jan te la phim lap ka si thoding spa wan no haga si jan du kadang biang phan te nam ta jong phim andon ru ki kalau ki ru haga te ka sni ka por khwai ka long bej phach steng man step hadu lai beje jan mit price teng step du lai beje jan mit ina lor ki do kharim ente thomai ark pintal haga khat khandai tarik mai ba pra jar phol saw la dep the do kha ha kene kapung te ki kindon ki long kumba julong haga je kop khwai do kha nakam ta ga jingti ba company aswa phun ha kini ki nombar sab ha ba phin phun ha kini ki nombar amar bun ba phim tip ya kene kapung ha po URKALI te phun ha ne nombar sab hangan pulis phim nhau not san khandai sau line riu pra ar lane khandai line riu not khandai ar iwe not lai lane khandai ar lai ar iwe lai not ar riu kini ki nombar chong kini ki nong panyaj na kamta kane ga je ko kwai do kha URKALI te anget parlok bro pilaya tip bro bat pila thu ya ka jing tip jonga te salech nang kane ga je ko kwai do kha URKALI sau spa tingka ka bairung san po hajar tingka ka baning kong ka ba ar khat san hajar te ka long ka ba biang ha ban le chimta sha kane ga je ko khwai khabam kam tam tu bar lok ti ba chu smart ha ban le chu je ko khwai do kha ki ba he an re menta ka ta yo kam don je ko khwai ka ba he ha kini ki than ka dong ka than jongi te sa le no sha kane ga je ko khwai baret URKALI watla ibaret ka bairung kan re pinyo price ka ba he san po hajar te tang kane khle shibun ni se ka du ba ha ka te ke si ha URKALI hajan nong ston hajan civil hospital te tang kane khle shibun